to kubli sibur hane kapor ngapia subai phi ki local news channel ki ba khampau jo ka jala ga jongi ka jong ka doli boy ga jongi ngakwa ban pensai ba halor ka jingmi jong ka kubor ng baki social media local news channel ha ka bai dei bet ka jing yokem lani kata ka jing lab jong ka nap jong ka excise department jong ka riboy district ha ka jing don jong ka illegal liquor factory pok selong ka jongi ngap diam bakalong ka basisya bat nga lengkap ka tim ka jongi na ka selong dalai pan saki kani bat ngi lab sisya kalong ka basisya te kalong ka kendit ka bakraw ka selong ka jongi bagi pekat ba menstep jong ka sinungkong kelawan mani kuluk biang yenga te panya kepat dan jing trelang infnok cilang jing kebor slong mani pe kini kejaga te mangaru haipol balengkot kat ki bangala man pentip iki khot jeng ka isi members tungi tinggal pe ti kejaga kalau sisa ka jing kedet ke bajur ka bakraw bagi mlapan mudur bakum ketu ka fakti kenun huntu te ai ba ka ani ka sistem ban mudien yak menu balong try tu akam ba sa sistem ba ngaban hi penunjur ni kini kini le ka joki ba ai ka an kan le ka badi ban ne tak kita hi kubli sibur